Shukor nakashlem jong unongsan hima. Ka hanyo trap youth council sangkeme lingba ka education cell hapo ka jingelamu education secretary samla enlang sawian para assistant education secretary samla bhabok lang sosyang mentakasngi ka siterik rempang arajar arpusau kalalait banyakendo ya ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district but kala airu ya ka dorkas halor ka jingdawa ban bu no khambun ya ki e-stamping hapo kanong ba Shillong Hagador khas kalapan pau badai bandon khambun ki e-stamping namar hadin ke jingjurip jong ka seng kalalap ya shibun ki jingduna khamtam hagabedai bat ki khna puli ha ka bakila shemshitom ban pha san ni ki dolir ni ki affidavit ha ki pridar bat ki haban yang lain da ki kinta baru bajrong ru tang ban yo thet ya ki affidavit bat ban pha san namar kiba kum kini ki e-stamping kidai kiba penmi tang na ko office terekam jong ke deputy commissioner hapo kanong ba Shillong ba lingba ka jingduna jong kini ki e-stamping kala bo jing e ya kinong song jong kanong ba kiba kinthop nadu ki muktiar bat wat ki khna puleru khamtam haga por ba pendap nya ka baibam jong ki khna school lani ka scholarship nagalyang ka seng kala kintui ki bor badai pej bikin sngobaban shimkhia haga bedai bat kani ka mat nagabenta banbu khambun ki jaka ki badan ki e-stamping hapo ka nongba khnang bakan pensuk ya ka rukam trekam krem da penthot bat pensarwa kai ya ka por jong ki pait ba tang habaam HOC education cell untuk jamiat kawan banyak duduk di deputy commissioner ni hapo office trekam betul ba idai bat kamat jamiat ka ba ki khna ki sama puli kunjur ki pait ba ki bekindu ba idai bat ki jonakam jimi ta ki e-stamp paper nami na po ka DC office ka bali ka tang ka ka center hani po ka nung Shillong bala ba issue yang kini ki isa na kalang sang ka belonging ka jingwan ka du ingi ban shim ni kini ka issue ka bide kini ki jingi ju ki pai ba kindu ka pelong ka jing pelong ka pelong ingi kum ka sang kran na marbangi iba kini ki si arlai singi menta ki bubun ki samla ba ki kna puli ki rahap pan yang diki arai kenta dia po ka center ban shim kita ki istam kaba kumki khna puli ki dongkam hamtam kum kani ka por ba bale ek scholarship but ka jing ek bukhra kolong ba la ki khna puli ki hapan yang arlai kentang thia po ka center ban shim teknik istam ka jing ek ki kandai jing dunong kandai ki ma bale ki hapan do ya ka kelas tang ba banyo ta ka istam po but ka wero kolong ba what happening kani ka jing yang arlai kenta sisni ki bubuni ki pajba berarti kena kunjuk samla puli kim shimla yo kata ka istam pada pedang ka jing yang lan ki arlai kenta berkani hi ka kanbu ka jing khamtam ya ki samla puli nomor ba kumpang itep baka kata ka ban renew kata scholarship ka dei hau last date ka dei khandai trek jumuni ubnai fam ban lada ki kena puli kim yo ban dei ekta ka affidavit ka jing hi ber ka jing donong ka dei ki ber kumta na ka sang ila bu ya ka jing kepat ban ka jing dawa khamat jum DC ban in shemar dua dia ki sinjam ban kumnu ban pitikna ba nakalang ki khna samra puli kimdei shu bani kidu jingya kumjoro ki pajpa ki bedo kami kini ki islam ba nidawan ba nakalang jong district lingba kini ka office deputy commissioner banin shemi ki steps ki ban pitikna ba kata ban accommodate shu ki staff angki akaban yarap ban issue ta ki islam ki ba kum ki samla ki khna puli ba kumjoro ki pajpa ki dongkam Kaya jibon na kadisi rakliang ka DC ilong sa ni ilai ka assurance ba in sapet halor kani ka jingdawa ju kaseng but in pitiknaro panya kren ro sharu chei ba rakliang ju ka office jong ni ka deputy commission pitikna ba kom kani ka jingya ka ba ki kena samla puli ba kumjuru ki pai ba ki kindu kini ka ala sini nim kwashu bungi ni ha ki tayo ban ban in ikintu i ban sim kya madwa khnang ban pensok but benumbu ya pai ba pedang ka jingya ki kren halor ka jingbom ngap pendiang ta ki stam ada kalian DC long ba in padan yang taka jingtep ka babnya lor kene rai hadin ka jingo yang ka jingi yake jingtho ka jingi in sapet ban ti bnya lor kene ka jingi ba kongki pai ba ki kendo ba ide ba kene ka istam